Ka Sorkar jela kala Ailad e nongtrei bala shongthait jong ki skul but college deficit. Bakila weng no ilade na ka Meghalaya non-government schools and colleges employees centralized provident fund scheme arja arpunrio. But no ya baro ka pisa ka bakila show. Ya ka ni ka jingpen bana lapen mi hag pratrik jemang da u commissioner and secretary katanat puli puthi u Vijay Kumar Mantri da ka bakdo baki babun kini nongtrei bala shongthait kelen ya ka Sorkar na kabenta banyo say no ya baro kapisa na ka CPF na mar kijing hakalyang kapisa tingka kijing sumar bat kijing don kam shiman. Ya kinongtrei bala shongthait jong school but college deficit la sha bakin weng no ilade na ka Meghalaya non-government school and college employees centralized provident fund scheme arzar arpunrio but ban say no 6% kapisa bala penlang haki CPF account jongki ong ka jingpen bana. Kani ka don kam ya ka jingpen shisha da ka Directorate of School Education and Literacy na ka benta kinongtrei ki school but ka Directorate of Higher and Technical Education na ka benta kinongtrei college. Tat hadien bala ay jingben ka State Bank of India SBI Latin Kra branch kan laban pelaj ya kapisa na ka Meghalaya non-government teachers EPF account. Hashwaban say ya kapisa kalong ka badan kam ya ka SBI bakan haban batay kinongtrei bala shongthait haluar ka jingken ya ka pension baman ubanay ka bala banlong hapo ka ni ka scheme bala siyo ya kapisa bala bu ha ka shisnam la da 10% na ka corpus la iPad kum ka jing siyo man kapor bat batay ka jing hakalyang kapisa tingka hadin habut la da jiet ban mi no na ka rukam ay pension bala pensyong nongrim ha ka ni ka rukam siyo. Kinongtrei bala shongthait ki deben ai daga jingtho bala pente pura shaki halor ki jingmentoy jong ka pension bakin yo bat sngotho e ki jingta na ka jing say ka pisa bat ka jing rai ban mi no na ka CPF scheme. Ka jingpen bana kala pen pau shai bakin nongtrei kila jiet ban weng no na ka CPF scheme bat hapo ka ni ka jingpen bana kinomla asyu ban kam ye kinu ki jingmentoy hapo ka ni ka scheme. Like no satang kapisa balalang nakajingkan show shwa bakin mi no nakaskim. Kinongtrei jong school but college deficit ki barang don haka kamru kila ban mi no nakaskim but kan show hakiwe pat ki pension lani retirement scheme kabagis ngoman. Nakabenta kum kini kinongtrei ya ka jingsan yang shak CPF on supply lang no haringkat katulap shak account tulam lani ki bank account kat kum ka jingkwa jong kinongtrei.